Kinong try haki public sector bank habarok kawai kari India haki sebalang jong katayau kila penlong ya kecing yaki dah kabasyong kelain mengor kum kadak ban persyak jor di kesokar pedeng halo kecing temu ban IT no haki riu shimet ban penya yaki public sector bank. İnkılap Cilabat! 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 İnkılap Cilabat! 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 İnkılap Cilabat! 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 Our demand, just demand! Just demand! Just demand! Our demand, just demand! Just demand! Just demand! İnkılap Cilabat! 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 Kinong tray bank hapok kalama jong United Forum of Bank Unions kila penlong ya kene gejing yaki bajai hapalau jong State Bank of India. Bandawa na kesorkar pedeng bakamdai ban IT yaki public sector bank namarkan kata jor ki rangli ki juki. Bad kene gejing yaki jongki kade na gebentau pat ba kari om na gebenta gejing mentoy jong kinong tray ki bank. Organizing Secretary jong All India Bank Officers Confederation uba Davis Lingdo ulong baki public sector bank naduk mencuai kade ki bank ki beran he kijaka no kendong. Ki ba ajing syakri ki pat ba ki baduk henry ki bank jong ki riu shimet kide ki beran tang hasor bad ki pet tang ya gejing onong henry om ban syakri ya uret uria. Ulong baki bank jong ki riu shimet kim jiarap ki pat ba man ai ram kom ha karep karyang ne ban seng ki kambarit henry ki pelet jing mot tang man ai ram syaki karkhana ki bahe. Ka United Forum of Bank Unions kandang penjur kejing yaki jongka da kejing sengek terekam haka khatsan bat khandro terik menta ubnai leber bat penbor ke sorkar pedang halor kimat jing dawa jongka. Kani kejing yaki jongi hensha ka sedang ba hakani ka union budget ka sorkar kami ka ong ba kia mut banya penlong bang trai shimet ya artli ke bang hadu menta ki pat ong ginu ki bang hendai ki ong bakin pen privatize nekin penlong trai shimet ya artli ki ni ki bank सरकार kini ki public sector bank tikari ke jingi ki jongi kabi nakata boleh ba sin nada ye ki bank ki penlong ki try shimet kan le hi shikini ki corporate shikini ki bahe bahan penong kini ki spa ti kata pat kumno kan kata yangi kalong ba ngini khen chua kumno kan kata ki yu berit beria ki pajba nai ong tang yangi ki nong tre bank koi ba ki jingi jongi kamde nam ta jongi kajing yaki jongi ki nong tre bang ki nong ket ayu kamdei bang yaki tang nam ta jongi endre kajing yaki jongi kalong nam ta pajba bro sisen ba ki bang kila privatize ne kila don kajing try tang shimet suki ki ni ki bang ki bodon ha ki thain nong nong jongi bro khoi ken khang no bari ka ba menta ka pina pej ma phi ki thain nong nong yu duk busuk ki pajba bro khoi ki bang ki dei be tang ki bang sarkar kala bandei kini ki bang sarkar ki ba he kala bandei ki cooperative bank kala bende ki bang nong henry yu beduk busuk yu berit beria hadu mentahi yo ai jing yarap nakaliang ka pisa na liang ka bang ka debit na liang jongi kinong tre bank sarkar public sector bank te sisen bagini ki bang ki kala private ibun kini ki bang ki badon ki thain nong kin khangdot wali ba u private bank unum kwa ban lek ai ram iba sanajar iba spojar ki kinong kondong jungi ki don kam ramai kat no ki don kam sapo san pojar bakin rep bakin riang ki kwa ban sing iwi dukan berit beria ibu iwi dukan ki kita apar hadu menta pinda pej lara felik pej kam don ko ira ko private bank ka ban li ai jing yarap iki ban ai ram ibaret beria bakin la bakin kamai kadebe ki public sector bank henry sisen ba ka government ka mut pen kala privatize gini kinong ki berit beria brokoi kila du ka jing yarap ngi ngisngo ba boro ubrio jongani gari udon ka hok bu nyo ka jing yarap naki bang kadika right jongki kumbong it's a fundamental right henry kata ka right pade kan syakni no menta nang tapat pe menta kat bagi nang mi ki ban ki khna samla jongi pro kinang yawat kam ti hadu menta kini ki public sector bank but ki public sector undertaking like no ki bank ki public sector undertaking ki padon hapo ka jingya pe jong ka sarkar kidi makihi ki ba ai kam ya bun got ki khna samla sisen bala don ki private ki bank ki la kala privatize kini ki branch ki bank in dunano ya ka mentah kwi ka jakala da ka don spotli la shakin buno tang laitli thaba kila bo tang laitli nyutli kila khang ta kamut ka kamba ki dei ban yo man shua ha kita ki nyutli ki bank ki badon kata ro kala duno te suki sin ba ka bangan kala private ka jingyo kam jung kini ki khna samna ro kan duno kini khna samna jungi jong ka ri jungi per khoi na ya kran tang ka jela jungi brosiri kin le shunu gan kani gadi kui ka daw bangi per khoi ni le ban ya persya kani ka jingmut jong bang ban pen kala trai shimet
Muslim. Muslim, Muslim, ABUC Muslim. Muslim, Muslim, ABUA Muslim. Muslim, Muslim, BFE Muslim. Muslim, Muslim, Kajing yakhi jungi kan Muslim. Muslim, Muslim, Kajing yakhi jungi kan Muslim. Muslim,